Shubor nakaslem jong unongsan hima. Giplakat bat kilama jo kikunhun seng kibahap apo kasatri jong ka Safe and Trap Mission bagun top ya ka HYC bat ka HANM hakasni balang katayo kilami biang hagawini kijaka halat ka surok nong stun bypass ban up ya ka jingwan jong sembut menteri rang ba ka jala ba prestun tensong hagajingya dinti jong u11 chanong stun Gitay giplakat ya ka baki dukat kila litra banyeng harut surok ban up ya ka jingwan jong ba prestun nalor kiwei gijing tho la tho ru yi kintien tho yo menteri rang ba ukan ret ke sangma da ka ba ong ngim kwa ba men kran khasi ngi kwa ba men dawa ban penbor ya ka sarkar India ban itu no ha ka kharnet ka ba phra jong ka riti senchar ka ri India Nagliang jongi ngi kren sai bangiwan hang niam de bangiwan ban penpau jong persai development Ngisau kumen sibun ba ka sarkar ka the development lagade ka gran lagade ka ram namar kumbangi ui gidan kini arbenta development ladai ka gran ni karam hanrai naglian jungi wan penpau ya kimat baga jat medu ka don kam kumba ui ka tukani ki rurang ba thain ramrai ki kren baga HYC ba SNM ki de ki seng du persya ya ka jingwan ju ka blok haram rai ikren sai ya phi ki rang ba ngim kwa ban kan tho phiru phidan ka hok ba pin pau gi jing sngau jong phi ngiru ngidan ka hok ban pau gi jing sngau jong kari bu jai mandu ikren sai bangim kwa bangin kren e ya phi phiru phidan la ka hok kumta naglian jongi ya atli gi seng gi ban po wes ka sil kumju isan seng ki bahap po jong ka Safe and Trap Mission ngi wan ban pau ya ka jing bom patio jong sarkar ban lai e namta kan ni supar ban kren ne konat sangma dai na gi jai mandu karu ru was ngoi ai barada pisngo baktin garu kampat la kampat bit pendiang bandrung haga kernit ke bapra jong constitution yarap sua namar rung sua tin kasi namar kala dei hok kepai rung hapo jong ka riti penyai ham jong dari India desi kani kadai ka sin ka par po wes ka sil bangin sedang kum ni minang ye bat ngin sanang penpena ngin salej aman ki district headquarter ki yau man pensngau ya ka jing bomla jong ka sarkar nginam keno yano dari ka jing bomla jong sarkar man pentri kami yimat bajai mendu dan kam la im ni yap aingen rem la rangin rem hamadan tmangi hun ya kata la ka snam ka play hamadan tmangi hun ya kata rengim la ban rem na ying ngim la ban syong haying nam tagi mat jong gari bajai mendu la im la yap ngi kloi ban yale hadu bangindat job yang ni yimat bajai mendu dan kam tur chaprang Spy gari salat napang semua gari